bersyukur nak Islam jong unongsan hima. Ki patba nong song snong jong ka paham rio haringkat bat ki nong elam jong ka Ribhoy Youth Federation nongpo circle menta ka sngi ka lai tarik upnaya yong arajar arpulai kilalai ban pha khang kardep no ya artli ki dukan bakin thop ya ka highway to dhaba bat ka Sardar Ji da dhaba kabadan harut surok ba National Highway 6 hapo ka snong paham rio Kajinglet pha khang kardep ya kiteki artli ki dhaba kadai halor ka nongrim baki pento jabo klem da biang satya ki nala kabalawan ra ye ka jingsma ka bajur bat ka bakta aru ye ka kot ka khia jong ki pat ba nong song snong nakalyang ki pat ba nong song snong lembat ki nong elam ka RBYF ha ka jinglet kendo ye ki trai jong kiteki artli ki dukan bat dawa baki dei ban khang kardep shwa shipor kat bakim patla ban penbiang shwa ye ki nala ki bapaka ban pento ye ki jabo jaban ki ba mi ne kiteki dukan ha ka banakal yang kita try ru kita menjur ban khang shwa shipor kumbala dawa de ki pat ba bat ki nongelam ka seng Kadang kadang gua ban khang ấy, gua ban pli này kìa các bạn. Gua ban khang shwa ring ba mata sipol mo. Pat biang kan kanala. Ba biang kanala te. Ni bisa pli mo. Kata hingga iki buat keyboard agaknya di ban page kata. Jadi pan pensngap yang do ya skor iki habe ya gitu ya ba kini kita ba sam amman buteng ban lek da kan tay pangkalan di kam jam nomor ba bukut gismi di basi tinggar di stom gede gede nak nong ginang di jongga ne kadang apa ba ban ko di do Tuan nak cuci kum giwi nak nong ilam nak seng bahalang. Hadin nak awan ban spek iki artli ki dhaba ayo komplain nong sung sung. Ke pilap ke pisem nak lengi. Hadin mengayo ka shiti pan jingarap nak yang gini ki nong sung sung ki basa ini idong agaba jingtu caklia nak highway daba nak Saraji daba kadan ngilawan ban one page ya kan ga jinjabo menden masun wa gitu sang hari kita ngilap sya pada ga penisha ga jinjabo ga jingbun jingki ni di kanyong ga jingbun jingki ni perjong bat ka jinjabo bat ka jingsma ga bami nak ga jaka bat ni syam ni ba kini jingsma kum kini bat ka sya ya ga khya ga ba nadu ka bam kadi di kanamlong ka bukoi nak dau ka jingrap jingki ni knyang kini ki kanying haki marba mardi jingki bat ka ba ka yu ka ler kimyo ban ring mese mi ler bukoi kan ka kta ba kham ta me gi kunong gi beret ki baron ha kan ka ki basa kan ka dong ti ngilaya keren barang basnong irang basnong ngilaya kan stu jumut bayong ba insale no ya kan ka ban snai ka temporary nala da ka bai dong pipe ba kan ka kan fruit klem ka jisma sha ka ne ka dong but nakalyang juga di pajak anak sinong pat di ong ba lada 4 la ban
snai ini ban ai unu pipe dan ban snai kana la ka paka baga jing sma kan nam hair sin stai nam hair ka dong ka jengki ki kerpat nangi ba ngin khang shoi ya ka sma kan nam hair sin stai nam hair ka dong ka jengki ki kerpat nangi ba ngin khang shoi ya ka daba ya kan ka daba bat hadin bala da bande akam bat sapli biang ka daba kumba bakaniat kumba kadiat boros kata hadin layo ni akram ki arti ki try dukan ke ki akram dan pi try dukan abang ekran bat ki argut kini ki try dukan kini ki manager yang ki atli ki daba makale yang juki kamda ngamda i bagindan kata ka kajike khli nakamta ka kwat thya jong pai ba ke ke bangai i ba ki kham lang ki khli ka long ba kamta ka kam ka jam la jong jenda ki la long kita ki buru ki khli kinom kanam ja kam kane ka ban wan kane ka nala ka basma ka ka basma na kini ki dukan ki juki they are earning kini ki pai ba ki suffering de kane ka long ka ba ka bam ba na ka ta jong ni kum ki nok shnong hasnong la jong shap tu jebo ha gini ki mender ki bushwan bola si ki buan kamai kon keji si sega cakar ji hadin asim karai khang ni yati dukan kan pun kata sini de hadu kan lu pot ai ki ban pi kan ne pun pha kli hadu da pang kam karai ban khang ini ra bhai ke karai jong ki dong shnong jong kan ka dong ban ka yang ni ngi shwai dang ka ji harap ki pada karai ban pli yang kan ka nalaru asong ni ngi shwan ni wan hang ne ban harap iki ban kanang ba kata ka sur ka ba kimnot ban kran kata hi ka te khendian ka kwa ban su detail pi habi dei bagani ka jing ka bangi ngila komplain no te nagalian ngi kumpi nosong snong ba sa ta halo kan ka jisma ngila komplain surong ba snong te urong ba snong ngila komplain la sisien dei nagalian ju claim sim kia halo ne kam ban nagalian ju ngila apply ki social media ro ngila apply dei ngi nakiliang jong ka snong ka sim kia te hadin pat ngi safa ka city so u DC Commissioner Ribhoi District te ula pha yo magistrate jong ban inspection ye habi dei ban ka jisma ne pobrio dei nakaliang u magistrate u kam ai ka proceeding hakabi dei bat kanika jingwan inspection jong ka ni jisma pobrio te kumbang isu thu ba ka scheme na menta kanika snong pobrio la de penmang na blog do video barem te ka scheme kala don ka work order le ai nam ta ka snong jongi ndrei ka basulang apat balai ni claim i jing teh do mata tenga ngala ong yo magistrate hadu ka por bade ku video ngong bade ban investigate halor kane ka kam balai kampentre ka kam hadu manta te ko bang on ka por support ba kine ki daba ba ki wan po ka snong jongi te ki de bang wan ra ka jing khoi ki suba kam de bang ta yo pai ba tar ka don jing ta yo pai ba ngi jong susnong don ka hok ban complain no ngi jong susnong don ka hok ban complain no halor kane ka kam te nakalian jongi ngala persang ban thau gila kelentin ringi iba kanika kam ka sukulan na ka por te ngimban se ban khotsen ni pi kumi sang halang tikiba train nam ta ka bahaka mian jong ka imlang salang jong ka snong ka thau te nakalian jo pi hai por baknian ngala persang ban kren iba ariston pendong sngi ban nakalian jongi lalum lalang ikini ki para member jongi baro pili akuelang menta ban nakalian jonga hi kerpat menta ka sngi lembaga jingyo i jo pi de jongi khmat kirwan jonga hangne tenga kerpat nakalian jongi ki basa akta halo kan jing sma utung te ba pin sim ya ka action mendak sngi tamut ba de ban khang sis ndon kini daba te lada kan snong ka kloi ban tre kini ka kanala hang ne ka kloi ban penba tamut de ban plai kloi no wat kini ka dabaro tamut kat pat snai kini nala de ban khang swai kini daba ne ko yo kumba pi ong pi na pilak labu jing thok le kram burung basnong nen nakaliang ka snong kam sim la le e halo ni ka phang te ke e ka daw pelong yung basnong bom sim la le e halo ka jupit khmi jungu e ka ni arti dhaba kadau ka bapenlong yu bonom sim khia halo kan ka yu umdan ka responsibility nam ta kan ka snong jong te usukular nga tin ga ji pai ba ki usukular bangan sule no le no nakatarik naka sni usukular ga ndrei ka kam u klem le hadu manta ki te de nakada nakalian jongi ngimla sa asu halo kan de nakalian jongi ong bang ikwa me ba ka kam hi kan te thamjam ban ka tin ta de halo kan ka nongrim ga kajing yami pat ba jongi kane kasi na benta kane kanala na marim sola sya syu kajing sma utong na namara bun sin ngi sya pang kikon kikti sya pang mut namar kajing sma kunyang jing pang na bami na kane kanala uskan wande mang to teki wande magi marba mardi jongi
ta nalarang taru ta ka jing sma utong ka bam la sya syu kini nyang jing pang kin hakim marba merdi jongi ki khon ki ti jongi kin sayok pang lun dai nak kata kada ngami pajba ta kasni halo kena kis ni iru bala lami aslam lagi news channel ya tu nak lain pi ke kita ong ni aslam jing aslam ni tradukan bani ye halo kena nah halor ka tu bang la penmi la kan no benai ngi penmi do benai hadin arab nai mah hadin arab nai la penmi apa YouTube channel kum tu ngi la penmi apa media tang ngi iba kini ki dahaba berarti ki klim lai halor kan ne namar kata ngi kum gidong song snong ngi so jenjar ban ngi so lang aman sim kan namar sultan man kas ngi kal erja kliata ha ngi la yakran sorong ba snong rong ngi la ai jing tho kum tu orang badang rong ngi la yakran na kapor ki ong ban sna no kene kenalan re aduk kat kini ki por ban sna re tidak lain juga halo kena senjam das iki tapi kuat kuminong song benne ini bukan bagian ni nala nakaliang jong ha kum kanang song snong ni tengah kuat ba kat bempat sna kene kanala kat bempat biang kene kanala nga kuat bakan ban khang no kini kedah ba hadu benda dep sna kanala